ïaleh street racing lane ïa pynher kali kine ki arngut ki driver ha ka surok bah ha katei ka jaka. Kane ka jingïaleh street racing kine ki arngut ki driver ka la pynbthei puk ïa ki social media hadien ba ka rukom leh jong ki kam long kaba biang. Ha kaba ki paidbah ki la ong ba kane ka jingleh jong ki ka buh jingma, ka pynshong syier ïa ki jingim ki riew paidbah kiba ïaid ba ïeng na katei ka surok bah. Bad ha kane ka video phi lah ban sakhi hi ba ka jingïaleh street racing ka dei hapdeng utei u Santro bad kane kawei pat ka Bolero pick up. Bad kane ka jingjia la ïathuh ba ka jia hapoh ka jylla Kerala, kata kaba don ha ki lain shathie jong kane ka ri India jong ngi. Bad peit hi phi ïa kane ka video mano ba jop hapdeng katei ka jingïaleh street racing jong kitei ki arngut ki driver.